Haki suppose nam baladap nilayu ya ka jingkiu stat jong ki kam snew lani ki crime rate hang ne chalam Meghalaya tang ki kam penyap hanre ki kam snew ki bakan thup ya ka jing pen khen ya ka an ka jing le kam snew ki kan thai ki khulum ki khana bat ki wei de dangshan ka jing sha penyap jong Raja Raghuvanshi hasora bat ka jing suba don kti ka kuram jong u ka sonam Raghuvanshi bat saumut ki wei pat banle ya ka ne ka kam snew kala pen ki wen ya ka jala bat kari hi barok ko wei Kalong ke ka pala bakari barok kawe rengkat kilap pathai kubor na kaleng saudong kari kin pai khmat chaka jala namar umju ikot baki kubor na ka jala ne ki wei pat ki jala ka than lam mi ngi kin yo ka jing tho la ne ka ta ka tension hot ke ka baja sora kalong ka basngausi enrei ka bakham pen mong ya kinong sora bat ka jala Meghalaya hi baro kadai ka jing bishar klam sabut satar daki national media wat ki wei ki jat ban reu na kaleng saudong kari Kabla pentho pria ya kejalahi barok kawai. Kumba kalong menta kinong le ya kene kam snew kila kubur kat kum ka jing ong ki pulit bat ki ki baca hadian kane kila la wan ra biang ya kanam bat kaburom jong kajala. Bat ha kawai kalian kane ka jing ja kalong kum ka jing kersiu thia ki pat ba kajala bonlong ki bahusiar. Ha kane ka video ngin omekran than halor kane ka kir jong Raja bat sonam. Namar ngange barok no phi pilatip lupa ka ka baca. Mentaka si nginele ban pai den kendat komba suppose nam menshwa ban sei ki jingja jingle kam snew ki brapen ki wen ya ka jala Meghalaya ki jing ba ki pat riolum ka than chate lam mi i bat ki khandu bat hadu katno kilayo ya ka jing itho na kila pathai ko bor jong kari ka Meghalaya bat ka Bangladesh ka doni opot usam hadu komba south pulai kilometer bat kini ki khapot ki de ki bareng hang Klam gono ka jing ker ne ka jing pahara ka baklan ya ka ne la pensisa leng ba ki khobor ya ka jing ru to ki breo na Bangladesh ka jing khai to ya ki masi u drugs bat ki wei de dangshan ha uni uchu usnam arajar arsan ka BSF kalayo kurup ya ki tiar gitar be an ki blakot sakalai pho lak tingka wala hadien ka jing khang da ka National Green Tribunal lane NGT ya ka jing ti doyong be an lane rat hole mining ka jing ti bat khai be anyu doyong kadang beteng hau no pra arjar khat pra khatsan ngut ki barung sa ki kram ti doyong ki la sa banyap ha ka ne ka kram ka bala twa bat tang arngut ki bala em kini ki de tang kat tu ka ne tali ki nuksa ki ba de hok ya ka sarkar preng ba ki media ban penlet jingmut namar ka kta om tang ya ka jing imbreu lane ka maryang bat ka saudong saukun hanrei ka kta ru ya ka song sngan jong ka jala bat karihi barok wei lane ka national security ka basngausi pat kalong ba kini ki syukut no tangkum ki state issue lane ki kampo yeng hapo ka jala kani kam dei tang ha Meghalaya hanrei barok wei ka than gini phai khindiat sa ka jing no silang ka tar jor jong ki media hari India namar ka jing sa kalong ba ladaya dei bar ka than sa te lam mi ngi barok wei ki national media ki jet ya kino ki khubor ban pen i hakabala kno babon na kini ki khubor ki bagi jet ki dei tang kumno ban pen ki ka TRP jongki lane ban pen ki ustat ya ka channel ka jongki ka jingja ya Raja Raghuvanshi ka dei ka wei na ki jingja ka bala pen pau tengkren ya ka jingno selyang ka rukom ai khubor tang hapo ki kenta kane ka khubor kala por stat shabaro ko wei kari ki media baro kim song tha chu ki talk show ki prime time debate bat ki headline ki ba pentho bra ru ya ka jala Meghalaya baro koi bat hadu kini si kane ka khobor kampat kut satya pedeng ki national media hanot east India hi ka Manipur nadu usnam arja arpulai tat hadu kini si kadang don pedeng ka jing khi bat ka jing bam song sup upat ba ki pat ba ka Manipur kileniar shaw menteri rang ba do riu Narendra Modi barki national media bakin le namanta jongki handai ke ka baja ka bakham ithamula kalong gharukom ai khubor jongki bon ki teng don tang kat tu kat ne ki la pathai khubor ki bam patyau ya ka jinglong jingman hamadan lane ka jing sngo jongki pat ba handai ki pensyong nong rem ya ka jinglom jingtip jongki halor ki khana ham saya om ka jing sisa ka jing pen phe ba ka jing pen shur jat ban reu lane jat nyam hatu kade ka rukom pathai khubor ke ka kamram jongki la pathai khubor hatu kade ban pen shur lane ban te song hakaju katayo kat baki media ke nang bon kam man kran halor ka jing sha penyap Raja hasora ladon ka wei ka container Assam ka belaja kat bagarang lech sa Delhi banyak khun ya ka examen hanrei hadien bakalami na Delhi ban lech Uttarakhand lalap ya khamet yap jong katai ka samla ha katai ka jalla hadien samsni
Kidon kat tu kan dia teligi media kiba tho halor kan dia jingja hari ngem yo ipat makin pelut sngi pelut met kum ya ka jingja jong raja ra ku vanchi balai kan ya kalong ka jingno seliang bon ki breo social media kila kan tho ya kan ka jingle seliang ha ka ba kila ong lada sya penyap uriulom umper hari lada sya keno nong penyap breo yo uriulom ki national media kim song tha chu nginum lan bakaru kom pathai ko bor ha kini si kala long tang kum ko wei na kilat kum no ban yo ai ki views ban sna wat thau khana hi ban penrung ya ka jing tieng hau pai ba ban ka jing pen bernia politics klam da perwa ya ka jing sisa lane ka jing sngo jong ki pai ba kham tam ha ka be dei ba ka jing ja ha ka than sate lam mi ni ka kamram jong ki media ka dei ban pen sa phrang jing tep ka bapura ka ba sisa ban ka jing nyau khmat markat jo ya baro ngidei kita ki fourth pillar of democracy lane umaudom basau jong kariti sanshar pai ba tungine trei hok tak kam bala banshat hangi